Kanegade ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ka India AI Impact Summit arajar arpun rio kan sedang nadu menta ka sniha Bharat Mandapam ha New Delhi. Ka dorbar mang tengka jong ka ing dorbar thau an ka Meghalaya kan sedang nadu menta ka sni. Bat ki pulet ka East Giant Hills kila kem ya khat saungut ki brio kan thop ya nyongut ki baladon keti ha ka jing pthai dynamite ha mensngat thangsku. Ki khubor ki babnya. Ka India AI Impact Summit arajar arpun rio kan sedang adu menta kasni ha Bharat Mandapam ha New Delhi. Kane kadai kasien ka bandingkong bala penlong ya kane ka AI Summit ka banne sans ngilenter ha Global South kata ka thop kiri ka perthai ke badang kham duna ha ka yok kot. Lakmit enti ba kinong yalam na arpau tali kiri ka perthai kin wan yadon lang ha kane ka jingalang. Kita kikan thop yau President ka France, u President ka Brazil, u President ka Switzerland, u Menteri Rang Bakdu ka Netherlands, u Menteri Rang Bakdu ka Mauritius, u Menteri Rang Bakdu ka Seychelles, na lor kiwe di. Kitnat ki kambari kila thu shu ba kinong mikmat na kumba 100% tali kiri kinwan nation benta hakani ka jingalang. Ka India AI Impact Summit lalam danti da lai tali ki rishat bas kem kita ki long ki beriu ka perthai bat ka jingya shakmat. Ki jingya kran hagani ka jingya lang kin long ba nyau tali ki working group ki banya phaliu jingmut halor ki mat kum ka human capital ka jing kan thop lang na ka benta ka jing pen ku bor ya ka imlang sa lang ka jing shngan bat ka jing la ban shanya ya ka AI ka science ka bor ban yai ne ka rukom perkhat ne rukom trai ba khampla bat ka AI na ka benta ka jing kan tiu ya ka yok ka kot bat ka jing bha ka imlang sa lang. Kombasis patali kiri kila syakot sngoba syakani ka jingelang bat palat arlak ngut kibriyo kila dapan penrung kerteng yala di online. Kajing penlong yakani ka AI Summit kapan klanya ka benta jong ka India bahkan long ka rensan bakongsan na ka benta ban penwandur ya kajing pendon kam ya ka AI ha ka perthai. Ka dorbar mang tengka jong ka ing dorbar thau an ka Meghalaya kan sedang nadu menta kasngi. Ulat ka jela UCH Vijay Shankar un ya ka jingkren jong kum kadak ka jing sedang ya ka dorbar. Ka Business Advisory Committee jong ka ing dorbar thau an kalabu henyau sngi na ka benta ban ya kren halor kimat balabu daka sarkar bat lai sngi na ka benta ka jing ya kren halor kimat balawan ra shimet daki MLA. Menteri Rang Bak Konrad ke sangma ubabat ya katnat pla tengka un wanra ya kamang tengka jong ka jela na ka benta usnem pisa tengka arajar arpon rio arpon nyau haka arpo tarik menta ubnai. Kala bandan kajing penjelan ya kajing tai jong ka yung dorbar lada don kam tam haka sngi ban ya keren halor kajing pan jing rap pisa syuk na ka sarkar pedeng na ka ka balamang bat lakmi lenti ba kajing keren kan beteng hadu kalai baje janmiet. Lampang jong ka Lok Sabha Om Birla un lek mikmat ya ka India ha ka jingya lang shim smai jong ka sarkar thamai kari Bangladesh bala lam khmat da Tariq Rahman chairman ka Bangladesh Nationalist Party ka bansalong hadha ka lashai ka sni ka khat nyau tarik urumphang. Katnat ke kam bari kala ong ba ka jingle shim benta jong Om Birla ha ka ni ka jingya lang ka bakongsan ka pen isha ya ka jingya dai ka bajalio bat ka bala slempha ba ka India ka don bat kari Bangladesh. Katnat kala benrap syuk baka ni kapen i ka jing sngaus kem ka India ya ka sensyar pat ba ka batik song yakini ar kiri. Kum ki para marjan ke badon lang ya ka juk ka history ka culture ba ka jing buram ka we ya ka we pat ka India kala pediang ya ka jing long bala kloy ka Bangladesh ban jit ya ka sarkar thamai hapo ka jingelam jong Tariq Rahman ubala yo ya ka jing pediang papura na ki pat kari Bangladesh. MP ka Shillong uba Ricky Andrew J. Singkon ula kerpat yakatnat Environment, Forest and Climate Change jong ka sarkar pedeng ban pensangye no marmar yaki kam ki biadai ba ka jingkmi penya dakatnat yaki jingthot bala ki bala ban mi na ka jingplie ya ka karkhanas na deubilat hasnong daistong ha East Giant Hills District. Hakashithi kabala pha sha menteri sarkar pedeng bakmi ikate katnat u Bhupender Yadav uba Singkon ula kerpat ban pensange shwa ya ka application nagabenta ban yo ya ka environmental clearance nakabenta ban sedang ya ka karkhanas na daubilat daka Shri Cement Limited. MP ka Shillong ula pensyai baka daw ba ula dawa ya ka jing pensange kalong namar ka jing sha le sat kamaryang bat ki saudong saukun ha East Giant Hills namar ka jing don buon teli ki karkhanas na daubilat bat ki kamti marpo khandau ha ka tai ka district ula ong baka jing kmi bnya ya ka environmental clearance ka dai banda perkhat sanibha ya ki jing shakta ka thain barok ka we kanthop ya ka jing sha penjabo jongkal air baka jing don ki phinget haka Kani kadai ka Akashwani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor.
Naka station jong ka Akashwani Shillong ni peteng biang bat ki khubor ki bedang sa. Ki pulet ka East Giant Hills kila kem ya khat saw ngot ki brio kentop ya hnyo ngot ki baladon kti ha ka jing bethai dynamite ha men sngat thangsku ha ka santarik urempang ka bala shem ya bun ki jing embryo kani ka jing syakem kala long kom shibenta jong ka jing lek khanra ki pulet hadian baka National Green Tribunal kala hukum ban le ya kata nadu ka shitarik ukala lengkot arajar arpun rio ya ka bala nang kham penjur hadian ka jing bethai ha thangsku Hakani ka jinglek khanra jong ki pulet ladan hadu henriu po art li ki ejahar bala register haka baya day ba ka jingti dewyong bi an bat ru ka jing shalan dewyong banwat ya kadaw ka jing pthai haman sngat thangsko ka sarkar meghalaya kala jit yaw justice bala shongthai URS Chauhan kom u chairman jong ka Judicial Inquiry Commission ka kanhuan ka ban khmi bnya ya ka jing pthai dynamite hakram dewyong bat ki wei de ki mat ki badan kam ban perkhat haka baya day ba ka jingti dewyong bi an haka jala Kiwede ki dikhot ki kentop ya uba H nong plu IPS officer bala shongthai bat uba PS dikhar IAS officer bala shongthai ka kamram jong kani ka kanhun kamda de e tang ban khmi ya ka jing jaha man sngat thangsko hanrei ban wat nya ru balai ka jing ti doyong bi an ka dang ne ha meghalaya kiwede ki mat bakani ka kanhun kan khmi ki long la ka long ka ba ya dei bat ka jingarap pisa yakinong ti doyong bat la ka long ka bala ne em ban sha ya ka kom ti doyong tanrai ban trekam ha ka jala Hakajuk kapor ikong Ida Shisha Nongrang Director General of Police ila penmi ya ka hukum haka kharar tarik menta ubnai rempang ban thau da ka Special Investigation Team SIT ka ban kentop ya khandai ngut kidkhot khnang ban toket halor ka jing thai bom dynamite ha krem doyong ha thangsku kani ka kanhun toket kerpang bala clear da Deputy Inspector General of Police Eastern Range u Vivekanand S Rathur kanwar bnya ikidaw bar ki jingja ke balawan ra ya kate ke jing thai ki jing pen khanya ka hukum jong ka jing ying bishar bat ka National Green Tribunal bar kan pen poy ka kai phot halor ki jing sham jong ka hakapur balabu ka dorbar mangtengka jong ka ing dorbar thawan ka jela Assam kan sedang na du menta ka sngi hadispur kani ka dorbar mangtengka kan dei halor ka mangtengka ka bala dep yo jing manjur lupa na ka ing dorbar parliament ban penlut da ka sarkar ka bamenta ya ka bala tip kum ka vote of account ka dorbar kan sedang na du ka por khandai siteng menta ka step da ka jing kren sedang ulat ka Assam u Lakshman Prasad Acharya ka dorbar mangtengka kan beteng na ka benta saus ngi bat ka dei ka dorbar ba khaddu jong ka ing dorbar thawan ka bamenta jong ka Assam hashwa ban sadon ka jingjit nong mi khmat thamai sha ka ing dorbar thawan ka jela Menteri Pratengka ka Assam u Ajanta Niog ulapan kre ya ka vote of account haka jaka jong ka mangtengka ka bapura namar labu baka election haka jalakan sa long ha ubnai liber la ne ha ubnai yayong haka ICC Men's T20 World Cup ka India ka lapan liam ya ka Pakistan dah puway run haka jingya kun hapo ka Group A jong ka te ka Lampung kabla long ha R Premadasa Stadium ha Colombo hanin ka janmit da ka ni ka jingjob ka India kala day ka team ka baar ban rung sya ka thop jong ki Super 8 ka Pakistan ha ka jingele ban poi sya ka thong ka ba shispa nyo pun rio run bala bu da ka India kala la ban kamai tang shispa khat saw run haki khat pra over u Usman Khan ulalong unong tit ball u bala kamai buntam ki ran da ka benta ka Pakistan da saw pu saw run ha ka basdang ka Pakistan kala job ya ka jingkenting pisa bat kala jit ban kawang ball ka India kala kamai shispa nyo pusan ran hadian bakal hap nyo wicket haki arpau over balabu u Ishan Kishan ula kamai nyo penyo run but u Surya Kumar Yadav ula kamai laifu ar run menta kasngi kendon lai teli ki jing yakhun hakaba ka jing yakhun ka baningkong kan long hapdeng ka Afghanistan but ka United Arab Emirates hakapur khatwe bajemen step ka jing le kai ka baar kan long hapdeng ka England persya ka Italy hakapur lai bajejan mit bat ka Australia kan yale persya ka Sri Lanka hakapur nyo bajejan mit kat to ka khobor ka lakot ka blawan chapi na ka Akashwani Shillong sa shipor ka ta hakapur prabaji ni so bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khobor ka tin Hindi ka wan but ka khobor ka tin phareng hakapur praga sal minute kani ka dek Akashwani Shillong